Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Working President Joe Khol Nyotrap National Awakening Movement nuba Thomas Pasa ulong baki bon bhagi jing bampet banya ashwa baka office jang Deputy Commissioner kan ai ka Scheduled Tribe Certificate leni ka sternot riulum ka buan rapat e jimran kambakla ka Scheduled Tribe category. Hagi jing kram bikilar pathai ku bor ka shpotrik ramphang arajar phausan ba pasa ulong baka khnam ka bishar banya bha bat ongru balada ka khnam ka Poisha District Council kan pintikna baya ka ni ka bor ban ai ka sternot riulum National Tribe Certificate kan wan phai biang shika District Council. Habakin tho ka jingkri no jangka sarkar jelai ka board jangki Autonomous District Council uba pasa ulong ka kum ka para 3 jangka 6 schedule ka khando ka hapo ka jingkmi jangka District Council hinde ka sarkar jella house nam ka khandai spa phrapu ar kla penmi ka jingpin bana beriban register no ka khando ka siap hapo ka office Deputy Commissioner. Kajing semua jangka 6 schedule kadai banyada ya kajing long kerpang jangki pai dulu. Nanti kita tribes berong noang dia pokok jalan jongi mah. Nanti ngila alap la bun keligi senam bentang. Nata kadaung I nadu baka simti ke state government ban ai kini Scheduled Tribe. Kamta mendale kari online. Ki bun ba ki jing pempai benya. Haba swaba ka DC office nanti ka sarkar kan ai kini Scheduled Tribe ka bawan ra pada ka jing turmur. Lani ka jing penan kambakla yang katakan Scheduled Tribe kategori. Dekani kadi kai ke bana kalian jongi ngila ya sai ngila pej benya ba balangi boy satisfied council kan penting kenapa kadi ka bor ban ai kani ka sernot riulum nanti ka Scheduled Tribe certificate kan wan phai biang siapa ka council kenang ba kan don kata ka jik burking ke biang ba ha swa bagin ai ka Scheduled Tribe certificate siaki ba apply iso tu bana kalian jong ka council ka don dikane ban hapsim saya kasih tribe certificate hendai ngiyo I ba kam darlong tan haduk kata-kata ke perking. Nomor lagi ya coba kan notification kat nice pak nyukusan. Jong ka Ministry of Tribal Affairs. Kidan sibun bagi kendon. Kibal atho ang to baki taki issuing authority Scheduled Tribe certificate claim da bisar nya di ban pensitom nya ki. Tengi la don ni ki dokumen ki jongi ki baklan ki ba biang bagi bangal ngila banyasan. But kibor kepada page ban peti kenapa ka Scheduled Tribe arwan sangi kabar pada kebentang ban register gi kendo katkum ka para 3 jong ka 6 schedule ka kendo ka hapo ka jempet jing kami jong ka District Council bat baro hing yiju ekran daki babor ki dong ilam ki ong ba ka hok long trai halon ka kendo ka sia hering I ba ka sarkar jela hokhat kendai spa rabuar kapan wanra ya kawai ke notification bad ko ang badai ban register no ya ki kendau ki siap apa ka apa di office bad ka suka jela bad nakaliang ka jongi ngisim ba kani gadi ka jingpun kai ladi kita ka jingkni no ya ka bor jong ka District Council hak ba idai bad ka kendau ka siap ya nakaliang ka jongi ngi sa ya kani badai ban register no ya ki kendau ki siap apa ka District Council kanang ban ngintip nadu hangno hadok hangno kita upur usam jongka District Council godan kerang pakanum don tan kini kaji kini upur ne sam ngiyo I bahaba ke sarkar jela kaya keren ni ka kajingya tengku put kamta me haba block 1 block 2 ni bala late city spot block 1 block 2 ngitip ba kajiya kini lani kajiya kajiya kaput ha block 1 block 2 kamdai bat ka sarkar Asam hari kadai bat ke Karbi Anglong Autonomous Council kata kadai gajing sisa tapi let seti sebagai kapur ro kitu inong yalam sang sukin ya tu ya katai na kata kadang ngisnyo ba kalong ba kerpang ba kadai ka District Council ka bodon ni ka bor kat tunggas schedule ban pet ya ka jing ki kendong siap ki ber popor sam jong ka council ong bait ba ban suli tang ka affidavit penkelai kajak ke kong ke jongpi no bom di kasi show di kasi kirani ki kelarani kumta gila tekani kalong kabayat pecah kalong biai kalong biai ba ngimdi ban ailat ko bikin ba nakalyang ka seng hing ila na bu renti humno bangini kun nya kade ka thama ka Malaysia ki don ki we ki ba wan ka ki but ki ba sian ke jongki ban yo kade ka Scheduled Tribe kategori makin yo ki benefits ki jongki pada haki benta ki ba buon pada